Yaro yautrai. Ko himen ko para beit hautrai Jesus Christ. Ila poi ha shakas sngi kabakendai jonga jintuai novena hawu Joseph bakui. But meningas ni ila puson shapang henyo teleke jingsau si jongu Joseph bakui. But mintagas ni ngakwa ban keren happy Shapang henyu telege jingka men jongo Joseph bakui ha kabawuleyo pediang ya ke jinga ya ke jinggar ko renggat badu Jesu. Bat ngela puson minin renggat batpi ba haba u Joseph bakui ula bena kamaria teisoti kala pon kon ula snausi. Tad hadu uangel utrai ula wan ban pen pau hawa ka pormi ha ke jingpos niu jongo ban on. Ko Joseph washating ban pediang ya ka Maria kum katunga jompi namar ya ukulung hapo jongka bade na umen siam bakoi bade ublai ula saindu ya uni ukulung hapo jongka Maria haba u Joseph ula yasno ya kaneka kubor na wangel ula kamen sisha hakadonur nama udan benda bad ka saindur ka jango balai badula lain luit na baro ka jingartatin ula lain luit na baro jai ki jing sausi kabayade bad ka jingpun jaga Maria teisoti ko himen ko para ya ka jingkamen ka ar kalam ni I haba u Joseph ula yoi ya ki kemat bapo samra ki jango kulung Jesu hashngoi hoi u Joseph ula snausi haba u haban yalam no ya ka Maria teisoti sha ulum sha ka kren sha ka sen masi banai jaka ya ka kami jungu Jesu ban ka ya wo kulum nama ha baro ki yinga Jerusalem kila kindait no yabu ondon jakashu ban ka ya wo kulum Jesu Henry ya baro ka taga jing sausi ya kataga jing benur baro kalaja nau Joseph bakui yenda haba ulas tang benyoyi ya ki kemat bapu samriki jongo kulengo Jesu hashngoi uladap daga jing kemen benyoyi ya uble markema uladap daga jing sun hapo jongo haba uyus no ya ka surbat sawa jongi angel ya ka jing su ha ka partai ko himen ko para kata ka jingruai bar kata ka jingyoi chomu ya u kullum Jesu kala penkalla ya ka jing so si baro shaka jing komen bangira puson bro u Joseph bakui ulas nausi haba ot share ya u kullum Jesu haba u kullum ulayam ulas nausi lam badu kullum Henry kata ka jing so si chomu kala ja yenda ula ai kerteng ya u Jesu ya ka kerteng jangu kadeban long u Jesu haba ula kot kerteng ya u Jesu ula kamen nama kerteng Jesu kalang ka kerteng jong ka bening kerteng jangu Jesu kalang ka kerteng kabala ai da ubele lemba u angel bad u Joseph ula snow sarang banai ya kata ka kerteng hau kulum jangu hau kun jangu ba u deben kot Jesu iyawu kata ka pelong iyawu ban perkat bau don benda bata saindur jang obale habani yaka jingsosi basau kabangilayoi kalam habau simeon ulayatu lupa shapanga jingjia baro kaban sajia yenda uhe usan ya uni ukulong kendrai u Joseph bakui ula kamen haba ula puson janai yaka ta ka jingmod janga jingya tulupa jangu Simon bad u Jesu ulamka dao jangka jingpen ka la baro ka parte ula puson balem bajo Jesu ka parte kanyo jimpenim badela nagabinda kane ka jimpenim ba u Joseph bakui ula annut ula duai baro shijingim jangu badula stang ban slevoto ule kullum u Jesu ulamu mesaya shisha kaneka jingkan mau but kaneka jings kautu kala pelong ya u Joseph ban kemen ban kemen lang but ka Maria teisoti wanlada baki don ke jing sausi
ka jing sausi kala kala shaka jingkamen haba ula perkat bau Jesu ulang unong penim jongka partay ko himmen ko para nila yo iro ya ka jing sausi wa sanjong Joseph bakoi kalam uhaben petna sha ri Egypt rengat bad ka kami badu kulum henry haba kila poi sha Egypt lemba ka borjong kulum Jesu ubale ubadon rengat batki u Emmanuel baro kiblei tau jong ka Egypt kila wan ban pendam hakamato kulum Jesu haba u Joseph ulayoi baro ki blai tau jong ka Egypt kila wan ban dem hakamato jong kulum Jesu ula dapda ka jingkomen deya kane kadao u Jesu uhaban wan nadu Bethlehem shadu sha Egypt bad namar ulang ubalay hakamato balay baro ki kosiyo ki dem bad bon ki nong Egypt kila wan ban maneyawu haba u Jesu uladan ha Egypt kane kapalong yawu Joseph bakoi bandap da ka jingkamen namar u Jesu ulang unong penim jangga partay om tang naga benda ki Israel om tang naga benda upaiju henre naga benda baro ki beriyo bad kane kala palong yawu ban snokkamen hakamen siyam jogo bad konjuro ya ka jingsau si ba hindriyo abaula yasno ba umla shubensa ha Jerusalem namar ka jingdon jangusiem uballam ubakam shirke ban penya ya wukulum Jesu uhaban leisa ha Nazareth ya ka jingim ha Nazareth kala pelong ya bu Joseph bakoi banang yo mad ya ka jingim ka bakoi namar udang imrengka bado belai udang imrengka bado Mesaya ya man kasni kala pelong ya uban kemen de naga benda ka jingkoi naga benda ka jingim bakoi bau Joseph bakoi ula duai man ka pot menda ubelai ula don rengka bado ya ka jing don janga Maria teisoti bad ka jing don janga kulum Jesu kala pelong ya u Joseph bakoi ben yo mad ya ka bene kane ka pelong ya uban snokumen wadlada uha ben sano ha Nazareth ko himmen ko para yaka jingsausi bahinyo jongo Joseph kabangila puson minin kalam yaka jingja jongo kulum Jesu but yenda u Joseph ula shem biang yawu Jesu kinna u Jesu haka temple kala pelong yawu ban kamen hoy ula dan ka jing babe bat ka jing sausi kumupa ba shimla yo sumaria ukun henre yenda kila lei pai sha Jerusalem sha ka temple ba ko e jongo balai handa ula la iya u Jesu bad ula yoi u Jesu udang iya tainia bad ki start ain bad ki piracy bad kane ka pelong yau ban kemen shisha hapo ka donur nama uniu kena ula he ula san haka jing start ka jongo balai haka jinge ka jongo balai ko himmen ko para haba ye don rengka badu Jesu ngelo ninyo mad ya ki jing kemen jo kumbala ya madu Joseph bakoi ya hinyo telle ke jing kemen kalong ka jing kemen jongi vei pai veiru ni ha ban shong rengka badu Joseph bakoi ngidon kamban puson rengka badu Joseph bakoi habang yoi ya ka statue jongo Joseph bakoi ngide ben kille hakama jongo ko Joseph bakoi hikai yang aru bangan dokumen bangan dok lai lui nakini ki jing sausi jonga jingim jonga baro hikai yang kumno ngan pediang yau Jesu ake jingim jonga hikaya nga kumno ngan ba yau Jesu ake jingim jonga hikaya nga kumno bangan snap yau Jesu ake jingim jonga hikaya nga kumno bangan kongo yau bele kumno bangan kongo yau Jesu kumno ngan pensan yau Jesu hapo jonga kane kade balong ga jingang nur jongi ko himen ko para kadbang le rio bele yau Joseph bakui hakane ga sni ka bakindai jonga jingduai no bena tongi nang duai hau Joseph bakoi yalam ini shajan yau Jesu shasenda jono Jesu ba ngindok long shisha ki kun ki bakoi ki bajanai jono ko himmen ko para hakane ka jingduai no bena tonginang puson paninang duai na du ka donur ko Joseph bakoi yarap yanga ya ka jingim jonga bangalong kabatala ngang ngalong
ubatalot ngadon kam ya ka jingara ka jome baru Joseph bakui unnum ino yani unyalam shisha yani shau Jesu kotrai Jesu hakene ka jinduwai no bena chungi habang ipenkut ya kene ka jinduwai no bena minda kasni ban ngin pen kare naga minda kasni burom jungu Joseph bakui upa jome yarap ingi wai pai wai ru bangin long ibar yu balai bangin dup ya lemba bar ka jing sosi bangin dup ya kendo ya ka jing komen habe namar melong ka dao jung ka jing komen ya baro kotrai Jesu karko ya kene ka jing ru balai chungi but pen sei so ya ka jing angnur ya ka jing tu mo chungi baro amen. Enyaro baden pindon buram malla kapor ya kasakaman kutang keruan berbolong lay ka buram hau pa bhau kun badamen sim bakoi kumbakalong habanin kong jumta barbol shinam la shinam amen Enyaro baden pindon buram malla kapor ya kasakaman kutang keruan berbolong lay ka buram hau pa bhau kun badamen sim bakoi kumbakalong habanin kong jumta barbol shinam la shinam amen Enyaro baden pindon buram malla kapor ya kasakaman kutang keruan berbolong lay ka buram hau pa bhau kun badamen sim bakoi kumbakalong habanin kong jumta barbol shinam la shinam amen Kohimen kopara kadba ngidang duwai riuberle hau Joseph bakoi bangindup dap da ka jingai bangindup dap da ka jingi ya u Chris nginam shimenda shirhem hakeneka jing duwai novena chugi gidon rangkat badu Jesu minda hakeneka sakramen bakuitam hakaduan kadba ngipan lemba u Joseph bakuit u Jesu kunjungu un penyohangi ya ka jingai baro kabangi don kam ha ka jingim jangi ban yai komba yai u Joseph bakui ha ka jingim jangu ngila puson ba u Joseph bakui shimla ino ya uberle na ka jingim jangu ula yeshirhem ya ula kongu ya kadba ngibod ya ka nuksa jingim jangu Joseph bakui ngina karpadi ya Jesu ban karku yang ibaro karku ya ki inga sem jangi karku ya bahara ka jingang nur ka bangidon karku ya bahara ka jingdon kam jangi ngina ngaiti ya ka jinglong kinna kalung jinglong samla jinglong longgobi longpa jinglong riniam lemba ka jinga sailem jongo Joseph bakui bangindup dap da ka jinga kam karpa kak haba ka balang ka terwahani ya ka jinga halor ka jinga lemba ka jingla rible ya u Joseph bakui bangin duai minda ya ka jing duai shau Joseph bakui kitoki badon ka sla kedon ka kod jing ruai sing his glory naga sla shipo pilaban duai but kitoki babut yengi pilaban Petro naga comments column ne na description column ban duai ya ka nega jing duai ko Joseph bakui ko panjami balayo chingero keleng saudong ngiai puson ya ka jinglong rikoi jampi ngiaro ya ka burom babiyo mar habening namar kata ningu ningon da ka baburom hakamat ka ket jampi da ka batarwa ya nade kung ishakri jampi ngiai ti hapi baro kat kabangi don hakamet badhak minsiem namar kata ya kamet barka bos no tu juni kumba pela pelang
yala ka bor snow tu ban sumar ya ka bor snow tu jong nong penim jongi bar jong ka kami jong ublay sumaru ya ka bor snow tu jongi yada ya ka mensiam bar ka jing snow shpo jongi ban inteli dang bar ya ka mon ublay mendangi jit ya pi kumunong sai bening kong jongi barupa baduailen naga bendan jongi nang ni shakamat haga jingkan mau epi inong banle kino kikam badon burom manlakasni topai shani banpalai badyadai ni barabor kamtam tuwan bachandi ni haga po chinya chun badyalam ni shabene badyaram ini bandon renggat lembati barukun bakui jambi barkakurim jambi Kamaria Tesuti Balakarku, Balim Junom La Junom. Amen. Kalitini Hau Joseph Bakui. Kotrai to is a name. Kotrai to is name. Ko Christo is a name. Ko Christo is name. Kotrai to is a name. Kotrai to is name. Ko Christos ngap yangi. Ko Christus ngap yangi. Koblay upana bening. To is name. Koblay ukun nung sius pa kaparte. To is name. Koblay mensiam bakui. To is name. Ko Trinity bakui uway ublay. To is name. Ko Maria bakui. Tuduan mentar. Ko Joseph bakui. Tuduan mentar. Ko kun badon nam udabi. Tuduan mentar. Ko jingshai ki patemen. Tuduan mentar. Ko kurim ka kami ublay. Tuduan mentar. Ko nyada basngur jangatay sati. Tuduan mentar. Ko pating jong ukun ublay. Tuduan mentar. Ko nyada bapet ngor ukaris. Tuduan mentar. Ko kli jong ka longing bakui. Tuduan mentar. Ko Joseph bahoktam. Tuduan mentar. Ko Joseph basngurtam. Tuduan mentar. Ko Joseph basientam. Tuduan mentar. Ko Joseph baslurtam. Tuduan mentar. Ko Joseph bakongutam. Tuduan mentar. Ko Joseph bayainetam. Tuduan mentar. Ko yikami ka jingyaisha. Tuduan mentar. Ko bayit ka jingduk. Tuduan mentar. Ko numuna kinong tre. Tuduan mentar. Ko burom ka longing longsem. Tuduan mentar. Ko nongyada kitsoti. Tuduan mentar. Ko paya jong kiing gasem. Tuduan mentar. Ko jing tengen ki basashitom. Tuduan mentar. Ko jing kermen ki bapang. Tuduan mentar. Ko pa nongda ki bakatmir ka jingia. Tuduan mentar. Ko jing trim ki ksoy. Tuduan mentar. Ko nongyada jong ka balang bakoy. Tuduan mentar. Ko kon lamborot bakit no ki pop parte. Tu pelagi kutrai. Ko kon lamborot bakit no ki pop parte. Tu sngap snengi kutrai. Ko kon lamborot bakit no ki pop parte. Tu isnengi. Uba pelong iawu utrai jong ka ying jongu. Baru kenrat halor barok ki e jong u. Pong in nia duwai. Ko ble uba ha ka jing sumasu ke ba palat liam jume. Majid da ka jing snowlem iawu Joseph bakui ban long ukrim jong ka kami bakui tam. To ngi ker to ai ngi ker pad yeme ba mau ya ubangi pendon buram kumunongya da ha ka parte ulong nangya sai jongi habane uba im bado basensha genom la genom Amen. ko himen ko para da ka baleri bele ya u Joseph bakoi lamba ka nega jing do wine no bena ngina ker pad ya u Jesu ba un ker ko yani bado Jesu un kam id yani kat bangi id ya u Joseph bakoi kat bangi le buram ya u Joseph bakoi namar u Jesu la id ya u Joseph bakoi ula buram ya u Joseph bakoi ula kongu ya u Joseph bakoi ula ya rengkat bado Joseph bakoi kat ba udang imha kene ka parte kat ba udang suma suker ya bu to kat ba nidang id ya u Joseph bakoi ni kermen baningesken ka jinga e ka jingerku wan kiar halo jongi nama u Jesu dap daga jingit ya baru kita kikon ki baleri bele ya u Joseph bakoi ngindem ko siu ban nginang kerpat ya u Jesu ban kerko kerdo yengi menda bangindup dap daga jinga e lembaga jinga silem jono Joseph bakoi Kerku yangi kerku trai. Kerku yangi kerku trai.
ti trai Shim ti ani shim ti trai Shim ti ani shim ti trai Gesù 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 En iro yo Gesù Christ